Balei ïa ngi katne jingjahsat ha ka pyrthei. Ei, Black da. Ha, Sulin. Nga leh me tu oi. Ong ai thung ni ka tung ne ha ni thaw ba thung tu. Thung ktung? Ha. Ka ktung bublu bro mai thung. Ado ni de. I de ka ktung bublu thung de i. Pa, skraman ni ka mumba. Te jingjar te me chit ktung chit blu. Hap thung te me. Ini, ini chit ktung thung i, ini. Thung i man pa. I de. Salit, uni ba ktung thung e. Ni. Ktung no hi tu. Uni smeda ktung war ong gi. Uni ba thung e. Hapor ba soh ong lenjar. Lenjar soh hai. Long haba soh soh de ktung e tu. Oh, kemni se lenjar kemni ba long nat tu te. Tu se. Tada haba khei kemno chile chi khei. Khei ju khei bim tu sme. Lala ka. Ha. Is thung me blu ba thung me tu. Tam tu laman. Ha, tu te tap tu tu. Tu. Te ktung wa abang thung thung me tu. Tap me tu. Te la dep me si thung re. Te. Long dala ye de blu wa so eng. U ding ni kamuno hai u ding ktung. Ding ktung. Ha. Kemni semba chyrngam u. Tang wa pher sla tir tir se. Te la ba thung ni me mo ngawa. Te thung me la la jinjar me. Mo sam ta. Are, thung te la ta ktung per me ktung jing. La pre i ba la sani ba thung thung i ba ktung blu tu thung ba ka. Te chnong mi jili themba. Oh. Da ong rem ta la marling sme. Kan no. Ya tu ka kynthei me. Ado ni de. Nang me marling mumba. No. Te marling sme thung ktung me de. Kan no themba. Ta. Ong tu ka ka deng ne me. Ha. Ong ka kyrling ade ong ka. Si bo mon hok da de la pan chupa ong ka te hap li sme mynta nga. Long lai kren mu kas eh. Oh, bu kat lai kren thik thik la bai se. Rupa ka se mynta si pan. Lilang i hoi. Ti nga de. Sapoi kan ba nang hap me chile dun kam de. Chile. Li samen ba sap ting te me kerbek ta sama. Sam ong dulu te bai mo pa ker. Bai mo. Mang, ba pikir ni kenau kendu ruti bai ba cam jai ta. Ada peti bernga te me. Ha. Kon kedok petip doi ke puar tip re. Ong ta. Ha. Ya me te Muslim re ngau nang ham bun kam ne nga. Eh bai mo. Ni chua ki lok te. Pechlur sme chusrang me. Chua ki lok te long re me. Du thai mo. Ha. Tenang thung mo. Jadi sok sok ka sa ilang li nga mo. Ha ta. Dala dala sok tu lemak sini. Sok tu dulu mo. Mo kelek. Oh ya. Kelek. Ya li phaya. Katu khor bupa kate. Da ko hai urai u. Tiap pa chrep ne. Tu de. Ha. Ai, chi mo kumbong kelek. Long upa ka chem chai ne. Te chem chau te biang. Khor rum no te. Ngi pro ru kulek chis perlok chis pro te li bai. Ma. Oh, pemen. Ngelai pitu. Lumprong num pemen. Chana mi sile. Ong la kai ni lang pis pemen. Nang kam eh. Dai, teng kam pemen hap ki chong hap ki kren ha da pemen. Sa chong ya sa jim ma ya. Ya sa chibet da. Adang. Lamra kanar ni kan lam. Lam. Nam kam ba pemen. Dai pemen. Kam da. Kher ba suk ba san ba jar sa. La tip mo to ka khon bite. Ong ka phala pan duk Phi de ong la pan pa de. Da sa ong la pan da phi. Tip kumno sa ka rai da phi pa ka. Ong chi ri hok chi lum hok ka sa. Cher sengkai de. Da. Mynta te. La heh la san kata. Boi persepmen chi ri sumar me la lait me chi sait eit sait chung ka. Chi persepmen ta. Long ba chi ri ka long ba chi ri sumar ka du bukut dah. Men. Ta tu nang kena. Jynjar ba nga. Ri ba nga lum. Sait ba nga. Ka chaiñ eit ka. Ka chaiñ chung ka. Sait ba nga. Mynta ba la samla ka. La heh ka kane. La kmen. Te. Em jemut hok me. Kmen. Da sharing hok. Long kat chrang bro, long bro. Long mo leh kai. Te. Adang. Adang. Oi pa. Sim tu kawai ni khon. Ta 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 ta. Ting. Pa lap ra mo. Ting ra ta. Ting ra. Lap ra. Kawai be ah. Hei, hana tu khana ong chim ni kawai pi kwai ta. Ong chi bam para rong ba chi. Ya kren tu kam ta. Adang. Oi pa. Lah ni lah kan. Pai leh pa. Ong achi, ong tu bru balan ne hani. Ba lau hani. Nang ne. Nang kam mo. Tu ba ka reh khna ra se. Marang spipa pa pa. Ri kharla ri kharleu er. Nang chong phi pa nga teli pa kam chong. Ah, ya. Ma pa. Ah, ya. Ta, pyrthei mynta ta. Kat nang chong nang synrit ki khon na. No, no, em ra. Mynta ba la samla ki khon ta. Ba la pai ksew long wir.